Nashkwa ban kali yang dengan jingpynshai shori ya shaphang nakwa ban juba klam kacing snow shapting paro ban shapata kakten jong blai ka ong hagabadon armut lan lainut mano bakular ong nandan hapdeng jopi kamja uchisu Hajibut pau kalau nongga bening kong dekat kebakat lai, hapdeng gini nyot lagi ting peniang syara. Dan way kong ukun jong breu, manuta. Uchisu, balik pisap ting ne, pikiu ne pikriat na. Juba, nanta, hapdeng kalawarding, kabarham jong Nebuchadnezzar siem. Habala bread yakini ke laingut ki samla Hebrew. Sharak Meshach Abednego manu bala wan hapdeng joki uchisu amen hapdeng ki artli giding pna shaka diang ba shaka mon manu badang hapdeng uchisu ukwa badan hapdeng ke dono jompi uchisu ukwa badan hapdeng ke palang ke bapidan Uchisu ukwa badan hapdeng ke donut ke jonga bajopi. Amen. Klam aratin hagre gamir. Uchisu udan hapdeng jongre ke jeseng jonge. Atau pinggir jaga ta? Bon ke banget. Ngayo ibu ke sama kim nge. Lara klam uchisu ginam la perlong ya ke jeseng. Atau pinggir jur bangga. Uchisu dan hapdeng joy. Baru jisu kwa bandan hapdeng ke donut jong apa jopi jingdwai. Aku boleh buku paju hapdeng. Ni ai ngo yo kon jom yo jisu Christ. Hagabla Siewspah yani. Daga stam ke kodor ke jomi. Melakot ingi ko try daga jingdwai ke jomi. Syaka bangelang berwan Phai biang shemi uchisu. Try don't come you man semokoi you melakula. Bagi don't come ko try ya kiji petumai jome hagre gamen. Ker ku yang au syakri ubaretam. But kom ju yo patlang jome. Na bagateng ke jome uchi suipan. Amen. Katim hangne longslur ngandar rekat bapi. Kade kiji kular ke jome uchi su. Longslur ngandar rekat bapi maka subtopik nani ke cikran kabangan kran hagere gamir kali to Phai shanga ngala Siewspah yani to Phai shanga ngala Siewspah yani kakung ke gospel kalau ke gospel Lukas kalau nong ga bakatsan kat way haga ba ujisu mula kran yagni gi parsi baraka parsi ke malai ujisu ukran ya kacing jano lani ukun sarong auria ubawan Phai biang na kaba ula jano na kacing don lang balo jong kupa baru new kun sarong auria ula ja baraingu yo boleh haga pot kaba biang ulang tibreu baru uwan Phai shalom kupa wainu kun sarong auria demapi Demanga. Kalau tak keparsi, khambniah ke jingshisha. Om don uni ukun soro ori hak pertai. Lani hapdeng. Kalau tak keparsi, bagi tak keparsi, kalau ya pi barianga. Uchisu ukwa, ya ke jingwan Phai pat ke jongi. Naki kam paman jonga ba jompi. Koki kun sama jong kepala. Nakot subha. Syaka papil pelacing wat ngatip papila Thai pila drum pila luai hag jiat dan tiga bacingai ngakot sobharu iki parashnong compare hagano ke balang hagano ke kenhon pida hana pidai ki kon ke jaw blai pidai ki kon ke bala Siewspah ke jaw Jesus Christ larang Phai chisan Phai syaka dur kemat jaw na so shifting berkeran hagane kami Namang ngayon dana plang jo piki doctor, dana plang jo piki officer, dana plang jo piki nong hikai, kibala nang kibala stat sudah, ki kon samla kibala pulis sudah.
Hada aingo yo blay. Dan ubah kampalat hagane gamit. Kata kalong keketin kejong Jesus Christ ubah dry. Amen. Ngine keren ya keketin kejong blay. Kabalong ke jingpang kabag kejong sim. To Phai shanga ngala Siewspah yami. Dan le sina bleng jong pila jgai na Jesus. Koki kun jong blay. Dan le bleng jong pila jgai na Jesus. Dan le bleng jong le se pila jgai na gabalang kabag pipidan. Dan le bleng jong pila jgai na ge jingdwai kam ha kabag patam baru blay. Kumba pila jutrai menshua. But menta pi jgai. But pi sakmano na ge jingdwai kam rengkat baru blay. Haga jing yo ki para bangai. Ne ki parlok. Ki badan haga snong ka thau ka jampi. Pi yo ya pi long kong ki Kristan ki ba yau blay. Pi de ki Kristan ki ba yau blay. Hoi pi dan de ka mat jampi hapo ka pang. Pi la jeseng. Pi pongkut. Pi rock Bible. Pi rock kot jingdwai. Pilai shaga jiaseng Henry Lesi ka donut jumpy Kala jai pala sakma La slam no Jesus Christ Kani kadai ka bama Haga chingin jogi ka bamanta Ngila ban la jiaseng Ngila ban ay kaway na gashipo Ngila ban dwai Ngila ban shakri yo blay Hana ka donut jonga ka shakri na am Yo Jesus Christ Gospel ka kum Lucas ka nang ka pra ka khat ka arpu lai u Jesus te hawa le snow yakini ki AK ro wala ong ho sa ka we menang tuna to Kino yaki AK paro kat ba medon to samro ha ki badok temen yong ka jingdwai ken habnang but to what boat to one boat yanga hane hawa le snow yakini ki AK ro wala snow si shikada e na ba wala long over the spot When you samla, uday uba perfect hagaji yo ichung kibreo. Ulaj shagaji asang, ay kaway nagishipaw, baro sumari ki hukum paro, dan kaway ro kabala pinkain, yaka ay kabala to, haga Bible. Larpin puli yaga legal nongat ka pinsyam, baw niyo samla ong ba, ngala sumalap yagi hukum paro, dan shoki aka. Kabang nampat sumlale uji suwang sakaway menantuna bakai ki jingduna ki chongu katonot chongu katon bakaspa katonot chongu kamdan baru jisu katonot chongu kadon bakaspa wala lelot yaki kamparo wala ai hok kaway nagishipaw wala siu hok wala Phai hok kaway nagishipaw lani ka jingdwai mon subha usumari ki hukum paro ulajja sang udwai baga jingduna jo kaway kalong ka dono jo ka tan baga spa jo berdai Jesus of the samno tuan put yang uri samla ukwa ban put yo Jesus Ukwa ban rong shaka hima jong kabneng. Ukwa dakamet Henry kadonut jobu kadon berkespa jong kaberte. Kani kene ki jingma ha si jongi kabamenta. Ki khud sama jong kapala. Ki get ki lajja sang namar ba imai pa yalam. Ki ai ka wai na shipho namar ba piyo ya ka pisa. But pi im ya ke jing im kum kita ki Kristan ha ga ba ki yoi but pi trang but pi kwah ya ga ba rong sha ga hima beneng Henry ka donut jogi ka don bat ka pertai u chisu kwah kendai bu kendai person but pin don baru play but tang 10% pin don ba ka pertai hana u chisu kwah yang nga ba dia pi 10% baru chisu batang baru chisu Kam shum lamut habaga crunches 4% tang baru play kaba pilong perfect lani janai. Hanenga keren.
ya ke jing ada jong pi bat ke jing ko ngu jong pi ya Jesus Christ hoi ngilong kibat wat ngilong kibat tuna ngim long ai ban ngim la ban long janai Henry ublay ukwa ya ke donut jong aba jong pi bangin persang ha ke jingin plot jongi ban don ha ga lang jo Jesus ko ki sala joble ublay ukwa Siewspah person bangin persang ya ke babhatam ban don ha ga lang ke joble udiu samla kendai pu kendai ula lelot tang ka wei uduna berkata ketika donut ke jong kapa om don hagaliang ke jong chisu hade udon hagaliang jong spa kapa la kan siaw ha ke berte ko ki ko ke bi ke jong try ngide ban shit ban sotu ya di ki sama ngide ban sotu ya di neng kong songwel kan no ka khan reu ke khot ban yo neng kong songwel kan no ka khan reu ke khot ban yo na bu play om ju commit kuma commit ubreu na bu breu yo I tang ya ka dur ka shaba Henry u try yo I ya ka donut amen piating halo pinong amen Bishop ting ha ban shimata phim de ban shap ting phe ban long slur tang amen phim nut ban om andala bread episode our ding le pilem no ha kon sama jong le phede ban long slur ha gani gi ke bakatu ka jingpynshai ba ka jington ju ka ba chot ni don come and scam kum gi samla hebrew naga ban ta ka jong try long slur nan darkat ka jingkular ka jong Jesus Christ kam dai namar ba phiklai phitlot bat manga ngadon hangni ringkat bat pi ong Jesus thenamar ka ta kan ni gi jong I jo play ya ki sama shrang bat kan thai ha gi si jong I ka ba manta Genesis kalong ban reu ka ka san teu try wala yo I ba ka jingle ba man jong breu kala kraw ha ga pertai bat ba ka jing chmu parwa ke jing perkhat ka donut jong u kila long ba man halaga sni balu try wala kala ga bamut wala thau yo breu ha ga pertai bala put so si e u halaga donut pen so si habangi le ba man da ka donut pen so si ya ka donut ka jong ble shai habale pop mangi pen so si ya ka donut ka jong ble ka donut jong I le ba man pen ka thang pen so si ya ka donut ka jong ble haba u ble u thao ya ki do kha u pai sha ka du ryo ma se ko ba hukum ha ka du ryo ba ki do kha ki mi ba ki do kha ki mi ba ki chi oh ka sotna ki tak de ki do kha ki brat ki bra po ka du ryo ka wa ba ki bar hoi haba u ble u thao ya ki die u pai sha ka khndo ba hukum ya ka khndo ba pen mi ya ka ding but how blay u thao ya phi ba diang u pai shaladi but wrong tong in ya thao yo breu ha ga tur jong hi tik tong in ya thao yo breu shin rang bat kan thai ha ga tur jong hi ka dokha ha ba shim no ya ga dokha na ka wa kanam la bat im tang shaphang la yap no ka dokha klam ka kamla ban im ka klam ka dokha kala ban long ka tik tik ada bishai ka klam dokha rom le kan yai long hi ka jing long kan tuit kan khi ban ka dokha klam ka kan la ban im udiang onam la ban im klam ka khndo pi put tang shi tang sni la yap trai no komjo ka khndo klam udiang klam ki dieng la ban long ka jing long khndo manga ban ma pi klam u blay
Ngiram la ban im ublay klamangi ola ban im shai. Ngidon kam yo ublay haga jing im chongi. U jisu wong klamanga pim la ban le ruem. Kom tau la tau yangi shinrang bat kente haga dur ka jong u jisu. Malu i yangi daga dorot ka jingit ka bapam chukut ong uceraya. Ka jingit ka bapam chukut naga daga dau habagi laptop daga dorot jongi ka kta yaga dorot ka jong ublay. Habagi laptop daga download jongi ka dong yaga download ka jong oblay. Baru sosi. Utrai. Uli yo I bagi jing le paman jong preo. Kala kraw e haga pertay. Bat bagi jing tmu baro ka jing perkat ka download jong kila long paman halagi sui. Ka ni ka day ka bublay. Ukwa bagi download jongi kan kelah. Pangai dia cong. Kakung gospel Lukas kat nyolong dekat bar pendewar pura. Tekumba kalau long haga siu noa. Kum taru kan long haga siu kono breo. Kila ya pam kila ya di. Kila ya shongkurem kila ya penshongkurem. Ya kita anda kena siu noa ulah rong hapo kena ke yingling. Menba kena ke jingslay kala wan. Bakala penchotno ya ki paro. Kum joro kumba kalau long haga siu lot. Kila ya pam, kila ya di, kila ya tit, kila ya di, kila ya tong, kila ya tay. Kamlong tang hagapor ka jong unawa. Han hagapor ka jong ukon. Kamlong u Jesus Christ. Kalang kumju. Hoat ka ni ka kran shaphang ka jingwan ka jong u Jesus Christ. Hanay kamday ka ba kran tang ya ka jingwan ka jong u Jesus Christ. Hanay ka kran ro hagabaya day. Bat ka jingam jong ikipreo. Kum hagapor ka jong ulot. Kum hagapor ka jong unawa. Kalong romanta hagapor ka jong Jesus Christ. Kia pam kia di, kia buat kia tanglang, kia le yaki kam. Kia basliu hadu kata-kata. Kena ki jikran hadu kam day nagamanta chong awat jong pi. Kisri jongi kia bamanta, kia pam kia di, kia tet kia di, kia kai pateng, kia shongkurem. Kia penshongkurem. Kini kira kisri jongi kiba menta. Dan bagi long jasang hang ni po Phai bracket. Wishin rang orang nya. Bat ka kentai ka shong hang sai bakadang di secret pom. Oh wow. Ikan plan. Ha? Kia ti kia bang manobo ong ka Bible. Ka Bible ka kren. Kia di, kia ba. Kia shongkurem, kia penshongkurem. Nangta, ki im, ya ke jing im, paman. Ka ai, ke jing ya tiat ini. Ka kai pateng. Ka Bible, ka makam la man pediang. Ko ki khut sama jong blek, kan ma. Keli jing keli. Ka ai, ke jing ya dia tiat. Ka ba om la man pediang, hakmat jong blek. Kat banga shong po taksi. Kerana pergi ke jingshisha. Kat bangaran shong pot taksi. Dan itu way ikong. Ikran. Ab kya चाहिए? Local चाहिए ना unlocal चाहिए? Mana ini ikong try di siari mana? Ngaperkat yang di siari mana? I kuah lokal ni, bamdai lokal. Hadin katang rasa. Balis tang ban cer kerteng. Ya ki chat bendru ki bedan hapon not is ki jangai. Lapi de Garo, lapi de Khasi, lapi de Mizo, lapi de Manipur, Naga. Lasdang ban cer kerteng. Bat ka om. एक बात जो हम लोग बचत कर दिया दाम इतना ही देना होगा हमको हमने सोचा वाव kecil dia tit blank kabla khayi shisha ya kecil khayi kaba hakmat jong play kaba mla ban pediang kasin jongi kaba menta kajing khayi drugs khayi kedai khayi shinrang khayi khlung kajing dimet kajing di ya kajing long balui loi kajing ya di ya tit ya ki kam snail
Kejelai hapo keri kejangi. Bana ke pertai baru kawai. Bat kani kadai ke jingnya dia tit. Kabah kemat jauh belai. Kamla ban pediang dalilero. Bar ngai biye. Ngi em ha kadai ke si jangi ke bamanta. Larang em soto ya kadai. Ngilong ke cu bat ke pertai. Hadai ngai kwah. Ba pidon hapo ke turiau. Hadai pidon ha ke ling. Kabah ka kam shimlatuk ai ruam. Hapo ke ying ling jompi. Ngi don ha ke pertai. Kabah tap ta ke pop. Patu ai bagi priu ke ditu yang ni. Kom ki kun ke jong blai. Kom ki kun salah jong blai. Ni don kamat soto bat bishar blia. Yala de. Hado bisham ya ke jik pershoy. Kanu mun apne jo bi bisham ya ke jik pershoy. Kira kendu ya ke jik pershoy. Rakti. Kira kendu ya ke jik pershoy. Amen. Amen. Ke jingpynshai kam dei. Ke pop. Ke jingpynshai kam dei ke pop. Kata ke dei ke kubor ke bawah. Ni parong ni la sha ya ke jingpynshai. Ke jingpynshai kam dei ke pop. Lari kamlong ke pop. Hade kalong tangkum ke jingtenju. Hadu kat no pi it ya uchisu. Pi it ya uchisu. Ne pi kam it ya ke jingpynshai. Kon sama jong ke balang. Ke jingpynshai kam dei ke pop. Hade ke dei jing tes ya ke dorut ke joy. Hadu kat no ni it yo blai. Haba pi kendu ya ke jingpynshai pi deman keman. Namar ke jingpynshai ke wan ha ke breu ke it yo blai. Ke jingpynshai ke wan ha ke breu ke shapting yo blai. Ke jingpynshai ke wan ha ke breu ke ba don ya ke jinglong jong blai. Bahagong kita ke breu. Ke jingpynshai ke wan. Bantas ya ke donut jumpi. Hadu kat no pi it yo chisu. Ne pi it ya ke jingpynshai. Bahawa ngai pi it joy. Yo chisu la pershoy. Yo Joseph la pershoy. Hada kam dei ke pop. Hada yo Samson la pershoy. But yo David la pershoy. But kadai ke pop balai. Balai. Haba ke ju ke ji pershoy. Ke jingkongo. Ya ke ji pershoy. Kadai ke pop. Hadu bisa. Ke jingkongo ya ke pop. Ke jingkongo ya ke ji pershoy. Kadai ke pop. Hada ke jingpynshai kam dei ke pop. Komta pide ban sokman. Lara ke jingpynshai ke wan hapi. Pide ban long. Uplay udang it yama. But pide ban yang skam. Ke jingkongo. Ya kata ke jingpynshai. Kadai ke pop kan mau yang ni. Jacob lenong ke berengkong ke khat bakasan. Ada komta kata ke jingkwah brai. Haba kala pun. Kakak ya ke pop. Dia kata ke pop. Haba kala san. Kakak ya ke jiap ken. Baru nangi ingat ha ke jingpynshai. Om dan iway nangi ibalat na ke jingpynshai. Handai ke jingkli kelong. Hatongan kongo dengan ketai. Ya ke jingpynshai. Ke jingpynshai ke jur. Ke traikam. Ha ke pertai. Rai ma pi menta. Langan kongo ya ke jingpynshai. Dengan ketai ya ke jingpynshai. Compare ka no sin ha ke chiski pikin do ya ke jingpynshai. Samla pim dei man shapting ya ke jingpynshai. Handai pide ban yang skam. Ha ke kerteng ke jo uchisu. Ban job ya ke jingpynshai. Ka jingpynshai ya pi ke chur hadu kata-kata. Boleh bat nga. Kita bu Job kalau nong kabaan kat kot kaban kong bat la. Job iway lai. Tela jia ke snipat. Ya ki konu blay. Baruan yang akmat utrai. Baru soitan ro ulah wan hapleng joki. Ban yang akmat utrai. Ko ki kun samla Job blay. Kalau jia ke sni. Kabat tangga way ke si. Kalau jia ke sni. Bagi kon jauh belai ki wan yang akmat utrai. Baru soitan ro wan.
Hagas you pisha yang khmat jong try. Hagas you pisha shakri you try. Hagas you pisha yaro you play. Hagas kamanyo. Kabalong ke sabaton ke jong try will play jong me. Hagani ke ka rapi yang khmat jong try. Ka Bible ke kyrpang hagani ke bit usaitan ruwan. Mentapi yang khmat jong try. Baru usaitan udan hangni. Udan. Lada nyemlong kiba adgar kiba husyar usaitan uwan rengkat haga jeseng kaba piyang hakmat ke jong try sakat notang ndapi ailat ya gadon jompi bat ke pertai koki kon ke iya ke jong try hapreng jompi hapreng jonga usaitan uyang ke kwaban polis issue baru try ulah ong hau soitan nang no milawan soitan te ulah ya tu hau try baru ulah ong naga balet shane bat shawai haga kendo bat naga bayat sharum shaneng haga kendo soitan udon hang ne kendo uya tu baru blay ngadon haga kendo bat ngayat sharum shaneng baru blay ukli yang ne jikli ke sotanat Ublay kali yang negi jikli ke basotrat, teu try ulah oh soitan, melak mitu yo shakri jonga ujo, naba don uba kat haga kendo, ubreu uba janai, baru uba bet uba shapting yo blay, baru uba gear naga snew. Na aingo yo blay, bau penshai, hapreng ke pertai ke bala dap daga pop baga jik snew, don away uba hok. Baru berjanai, baru bershapting yo blay. Piu yo jo, ong hoi yo. Hato mem shimla carry yo, hato mem shimla da yo, try. Laramen weno ya kakti jombi. Ngantre, unsa len percaya me. Token, le, nakwa, batip ladang along. Kedonot jong blay, handai ngalom tang udang pop. Bau blay declare. Hapreng kiba bot. Dan napreng jompi. Bau blay no. Utah kata kare kiba kuy bagaba janai. Bat kiba shapting yo blay. Ko kikon jong blay. Ban yo ya kata ke declaration no blay. Kadai ke donut jompi, hari ni kami. Kadai ke donut jompi, day imai pa, day pastor, day utumen basang. Uban berkoi ya ke donut jompi. Kadai ke rai jompi shimen. Hatong ala ne amban long kumu jomp. Haga mangan shapting yo blay. Ban long janai haga ni pertai ke bapa. Pila daga bor ke jom wichisu. Pila namarga jingsnew kawan hendak pilih ban kia naga jingsnew ka jingpynshai kawan hendak pilih ban yang scam pim deban kongo haga jingpynshai ka jingpynshai kawan lara pidai khun samla iba kongo bhai me pai don hayin usaitan un pendon kam daga dur jongno re jongno parlok ba i e jompi kin kli pi dan lane do red Hato pila le komta ong em ngam chule hato pila le yang ne katai ong em ngam chule imei pai long street hai la em sha yang abangan mi shi tang ye kita ru phim le kom no pin mat ek tak jingong samla jo pi le no ek tak jingong samla jo pi kin kran ye pi lai po jai Kum no pin hikaya ki kun ki kiti jong pila shay. Lar pim experience yala de haga jilong samla. Kum no pin aiman sim ye ki way. Lekin mano ban tip. Na ya token hai me pa. Ya token balik kumta. Ngalai shata. Nga krekot nga shim notes kumta tirte. Bapin experience ken. Bapin tip ken. Bapin long kumulay. Soitan ukran.
Kejikran ke batiang ke sultanat. Babin long komo belai babin start. Babin soto. Babin experience haki AK paro. Babin yalam ya ki kun ki kiti ki jongpi. Babin hak ban le sniu shua babi. Kabut ke jong soitan. Kaman penchat ya ke jingim samla jongpi. Babin so bagata ke badai. Hakom kita ki por. Ngiu kum ngop. Babin le ya ke tak jingpynshai. Batukan mau, bagata ke jingpynshai. Haba pila kamu, kalau ke pop persya, kalau kecil, kau kikun sama ki pamanta, ki wat ya ke jingkeman bagi jisut nak berdai. Ngasham ya kata, kikun sama manta, ki wat ya ke jingkeman bagi jisut nak berdai dan ki berkat. Bagi jingsuk kan yo haga kali ke berramdo ke mansim ke terang dik banyak let bagi para sama dan kali berramdo kali beritna wow klat ye me pa klat ye ke tin ke jong blai klat ye ke jing kai ke mansim ke sotyang banyak but haga kali ke berramdo berwat ye ke lagi jingsuk dan ke berkat bagi pisah ke balawan ai ke jingkeman dia. Badai tang ke pisah balawan ai jingkeman dia. But ni try korek. Lari begin what? Hab bentok bersyukur. But yo ya ke pisah, but yo ya ke jingkeman. Anda ngala yo ya ke pisah. Ngalaman em ya ke jingkem ke bakaman. Ke jingshisha kat ke mangalek kat shaphang. Ke jing berkat jo ki kun samlamanta ha ke pisah pisah. Money minded. I'm done. Kecik syariah. Lagi wat jisu. No way. Usamla apa kelab dan pisah. Penyepida. Kemasyadir. Dah kena gelar kedong. Abang. Am penyepida kedur kemat. Kesamla agak baduk. Pibabru kan logonoru isram om jupek. Hagapor bagi jenjar kuno kene kersan yang alasai. Baik kita kibru ke banyak Mercedes, Scorpio, Fortuner. Kita kidai. Kita rush. Berwat yang jisuk. Berbang leer rekat bersabla dengan kesama. Kwah berkitrang yang jisuk. Daga pisah ketika. Dan ke berkat bagi jingdwai ke penbuat ke penjajah yang ke jingkuslai jangan. Haba ke dap dah ke jingkuslai, haba ke dap dah ke jingsosi, ke persang bersiam berberai bersiam yang ke jingbam jingdi ke penbuat ke berklatno berpelong jajah yang. Ke jing berkat ke bawat yang ke jisu. Dan ke beri ke kun samlah harga ke skim minta. Kiba wat ya ke Siewspah haga jingshisha auria kaba penhun ya ke lawan yang kejar kau kikun kiba iya ke jong lai hoi kidon ki bentana kini ki point ki bangalapo ngidon kam ya ke kali ngidon kam ya ke pisah ngidon kam ya ke jia thok syokurim kaba itnat kini kita ke jingker khu ke jong ulai bagi dia ban wat ya kini am bakini kita ke ban nengkong ha ke jing am jongi hada ulai baru Jesus Christ ore balong nengkong ha ke jing am jongi ki kun samla manta ki wat ya kini hada baki klat ya ke jing kai ke kodor jong ki ki pa pilai tang tai pibi ha po shlo ngalap arsin dar ke jong ki kemat ki kun samla manta ki jelai ha ke drugs Kisham yo tunya ki anjek dan ki anjek habilor nata sadi sham kram tip ye ki namod di shpodka ande ki drugs kala dan hando kila chek kendong kendia ki anjek ha ko ki anjek ha kamet badan ki bayatan ki bayadi kade ki ki jimbam chite ki jiadi ye tet ki bo play omla an priang ha ka sarkar neng ki bo pindan lang samla ublay Ukraine via kini kemet
Afi dapat sotu. Mantep ia ke cilong ke pemerintah. Baru boleh kwah. Finon Phai show boleh. Lada ia kini hagi por. Kita boleh kicau halu jampi. Ia dapat Phai kelam dapat selam. Yohanes kat sama artinya. Ia ke jingsuk nai no happy. Ia ke jingsuk ke jongang ngan ai happy. Kum berkata ke pertai ke ai. Ngan ai mengapi. What ki kuslai na ke donut jampi. Lemne what chatting. Lara pim yo what kuslai. Play un ai. Yaim ya ke jingim ke bapau Jesus Christ. I ti ya la de ho Jesus Christ. Ka ai ke bapi perkat. Ya ke lawai latai jampi. What ki kuslai. Ngan ai mengapi. Ya ke jingsuk happy. Kadang-kadang ka jingkular ke jauh Jesus Christ. Un ai mau. Kai ke jingsuk baka pertai ka ai. Onda pilawat ya ke jingsuk. Pilamat ya ke jingsuk sipo. Ban ka bakut ka penkut da ke jingsuk sik tam. Ban ke jingkut ka mensem. Da ke pertai. Bon ki ba pasi la di. Bon ki ba di dawai. Bon ki ba penyap. Balai omyo shoot ya ke jingtrang. Nengkong awat ya ke jingsuk na ka pertai. Badakan ni ke sejam ke mangan jam. Kan ai jingsuk ba ke jingtian ya. Dan ki ba samlau dino ya ke samla. Kino ya ke spa ke thobal. Dan haga ba omla shuban yo ya ke jingkwa ka met habala kerni. Pasi ya de. Kata ke jingsuk na ka pertai ke ba yo. Ya ke jingi kai jo ki kimi pa ka tin jong blai kam skap le landat ko mo Samson bada ka boy ka ski shakrai kli kun sama jo ka ka Bible ka hikai nadam shadam ngi de ban sotu ko ki kun jong blai ka jing shap ting yu dra ka jing shap ting yu blai ka lo ka jing sta jo ka jing sta ong so ma na kita problem shap ting yu blai IT hôm nay Sandar hôm nay un ai mà uy cái chiếc sụp ông uy Jesus Christ phim đây mình xem cả rai cái trong phim áp Yaisha play on a bino ye phim mà đi công nói phim chọc ye cái chiếc xoài cái này cái chiếc cười và cái này cái mát cái bằng quạ cái này sam bật phim light na cái chiếc xoài cái bao cái khuất sập là công nói một phim chọc ya cái jingpynshai. Phi đây ban nang ban jit ya cái jaka, yes không? Phi đây ban nang ban jit ya cái jaka, kata cái đây cái ban pila ban job ya cái jingpynshai. Cái đây cái jaka cái ban công nô. Cái cái beri cái ban don hak cái jaka. Kia lum ayu hak cái jaka, kile ayu hak cái jaka. Phi đây ban jit ko ki khon job le. Ban sotu cái đây cái jaka cái ban công nô. La đây cái jaka khalai. Kajaka ya di ibam, kajaka enjoy jo kibreu na, kajaka kamu kumdo gune kajaka, ngane ban soto, ban kia nak do kajaka, ban pilai nak jingpynshai, nang tade, pide ban petyap nak do kajaka, haba pila kumngat hak do kajaka, pide ban petyap nak do kajaka, ban lai nak jingpynshai, amen. Lamda pimpet pinong ngan ya fight back nele ngan dwai jur ngan ya fight bagane ga jingpynshai pinam la dalele ru ban ya fight ba jingpynshai nganam la kalat ban job ya ga jingpynshai ga tang bangan phadyap nang du jaka lare bangan ino ya du jaka bangan tip bagane ga jaka jong ga jingpynshai penbun kam ya di wat long jai tu ban light na ke jingpynshai ubreu uba jaitu uba alhia uba shuha ka mobile lane ka ba klam trai klam kta bun ke jingpynshai ken mau ya kata usoitan ju yo ban pynshai ke breu ke ba bun kam namor don por ban ya kren bun usoitan shai hade ubreu ba klam kam kun samla ba klam kam kaba shang makma bon ke jingpynshai ke yolat pan bun kam yala de wat long ke ba jaitu play ukran
phim đây ban long cái ban trái phía bây giờ cái kêu không được cái trai là bị pun pun cam ya cái chỉ một chút khát chọc đi dah cái bị puli ya cái Bible dah cái bị rap trai ya rap ta dah cái bị trai ya cái cam cái chọc đi usaitan om dan por karon cái por cái bangalay visit ya cái para bangai kita nak plan cái chỉ pun cam ngala perkhat ita item dan por punya kerana Phai no balai ibun kam dia beli bagi tu Gabriel ke basu tia ke basu syong ngadon ke por ban syong ar kenta la kenta hande Gabriel ke babun kam ngam don por ban kran bagi komju usaitan omju don por lare omju yolat ban pershoy ye Gabriel ke babun kam hande Gabriel ke bajai tu ke basu syong udon ke lat ke bapiang kumno ban te ban khom ban light shoes sundan ye Gabriel ke bajai tu usaitan udon hang ni na balai manta pila dep exam pila relax pila jaja play upet ya ke donor chopi upet ya ke shaphang upet ya ke donor chopi ngangai skam baro nangi ke bawan jesen ni ni wan ban kendu yo play hoi pila ban kendu i ba i thoi chopi hakmat jong play da ke jing dan pulong bangam kwah bariu i hapo jong kamanan haga jaga sa jo ki shindrang le ni ki kente bariu i ki tik trnya and jing drugs bariu i ki tik jing bam jing di ke bapun buai bariu i ki tik bilor ket hakan dong ngam kwah bariu i kita kade kade galat yang haga mit ke basdang pangalong ban keren namal don ki khon samla ki bo paman upanon kam Hello. One. Ngini kedua hang tamu. Kai bangan ra. Kai ngan wala. Bon ke jingishisha ka sosi. Banyam ko. Lalu don kum kita. Pai ye kedua jaka. Pai ye ba ye jopi ka ba ye jopi. Ka ba kono. Panyap. What bun kiten? Genesis life kundal lang ko bispo. Kaum kum ni bakal jero bakat ba kadam kren how Joseph halaga si om pensai skor satia ya ka ban thialam batka lane ban long lam batka wale Joseph wale samla over reble baru ba shifting yoble batka jingpynshai ka na thamu udon haga kamra ka yen ka ba potifa ula ri sumariu long unong pet unong suma berkat tengah jo kalau pershoy usaitan ula pershoy lengba ke tengah jauh potifa Genesis life kita kan berkat kampat ye nabi Jacob jo kalau ong to kelem batnya ula ino ya lagi Jacob haga keti joka barulah pet no soi barulah mi no shaga kendo Kai ka boleh. Udon hang tua kamera. Udon hang kedua jaka. Upet no soi. Om pelut pol ya ladi. Ino yang jang kanap nang no kepat yang Ino baru pet yap naga jaka. Dai tang kani. Dai bu Joseph ong along baklan. Bagan ya yale. Kanam job ka jingpynshai ka job. Baga jing job ka jong Joseph ayo yo boleh. Como samla wa shifting yo blay upet nagdu ke jaka om pelut po but om sap satya ka jingpynshai kalong man kasri hala kasri kat ba ompat ngop sha ke jingpynshai hala kasri phela ba soto ka jingpynshai kalong man kasri klam shot tight phela ban pet ko ki samla ki khon samla jong blay thadya wat namanya shanglam jengpau kalau ka pakat pra ka khot ka sa ngala jan poi sha ka bakut pelajimut bagaktin jomblay te ngala yo skau ya ka waipat ka ktin na beneng kada ong to ya mino naka upat lang jonga ba pen namanya shanglam bat kita ki pop joka bat ba pen amya pdiang na kita ki jiap tham joka
tôi mi nó cái gì khót châu angel tôi mi nó con phải làm chồng nang nó khót đi nang nó angel khót đi khót là cái camera cho cái pop bây giờ mi nó sẽ có học cái trong Jesus Christ khót là cái camera cho cái pop sẽ có học cái trong Jesus Christ ông có khôn what chẳng hàng đâu ngã tiếp ở phía đông hai cái camera mi nó what is sang lem cái chính cái trong play cái long bảo khót ya cái nong pop là cái camera trong cái pop sẽ có học cái trong Jesus Christ cái đây cái chính cái trong play cái bảo qua bà cái way cái mình xin cái mi nó na cái chính là pop sẽ có học cái trong play làm đáp phim mi phim ngát và phim ngát ya cái jiap them jongka dan cái chính là im phim ngát ha cái jiap them rengkat ba cái pop ki khôn samla jongka balang ki dei ginong pen khoi ya cái Siewspah na sotanar bhai cái khat kama kwa ban pule bat phi nei kam apostol kal nang ka basan kat khat ka basan ban riu ti habawan nias ula yusngau ya gidi giktin ula kalon kram balat kutman sem ka jingshap ting ma kraw te kala ha gi te baro ke ula yusngau ya kata te ki samla ke la yang choi ban ke la ya Siewspah yu ban haba ke la ya ba no shaban ke la tap yu u ananias ba ke safina kama ke la thok persha ya ublai ke la laptop aduh ananias ula kelon yap ha ke ju ka khlep mat bat mano ba brat ya ka medyap ka ba yutung hapo yung mani kisamla ki yang joy bat ki bano ya ka medyap jong tap no ki khut samla jong ka balang kita dong put khut ya ka ba put bat ka ba sriu ka ba pop hapo jong ka balang komjo ya ka tengah jong ananias safira ka ju ka case karu ka kelan but komjo ki samla ki wan biang ya ka ban ra ya ka medyap jong ka ban tap no na kwa ba phi long ki khun samla ki ban long kita ki rishot jong ka balang ha ka ba ka balang kan yo ya ka jing khut ka jing suba ka balang kan yo ya ka po da ka jing don jong phi ki khun samla jong ka balang ba ka balang kan ka jing kan ba ka jing ku ka ba kraw ha ka balang ka ba phi don ki khun samla jong ka balang kem dai ban yap ha ki jing long ba ka jam si ki dai long ki ba khlai ba ki ba pun khut ya ka jing sreu ba ka pop baro lar am dai ban yang ma phi mano ban yang imei palatman ko ki khon jong le shim ya ka banta ba ka ka kamram jong phi ba jong a ban pun khut ya ka jing sreu ki ba don ha po ka phala ban pun khut ya ka jing sreu ka ba don ha ka long yi ban pun khut ya ka jing sreu ka ba don ha ka snong ka tha bangen em ya ka jim ban sakhi ya u Jesus Christ kato our chronicle kalong ka ba nyaw ka khot ka ba khatsa our chronicle kalong ka ba nyaw ka khot ba khatsa la ki breu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga ket perret yaladi bat ki duai bat ki wan ya ki khmat jonga bat ki phai no na ki lenti baman joki kongta tengan skau na ning bat ngan ma ya ki pop joki bat ngan penkia ya ki ri joki wow ko ki khon samla jong ka pala na sotnap ya ne ka khot bala na ke breu jonga ya ki bala khot na ka kerteng jonga ken pen red yaladi bat ki duai bat ki wa ya ki khmat jonga bat ki phai no na ki lenti baman joki kongta te ngan skau na ning ubleu kwah ya ki breu
kibat Phai naglenti paman. Ublay uklam khot hagare gamit. Ya kibreu kibat janai kibat hok Phai kan khot. Ukhot ya kibreu kibat paman. Bat kibat kut jimut. Bakin wat ya kikmat jonga bakin Phai no naglenti paman. Kibat Phai naglenti paman. Kabangiran don naglenti paman ni Phai shoblay. Kom ta dengan siau na beneng. Bat ngan ma ya ki pop jongki. Ublay upriang. Bat ma ya ki pop jongi la dengan Phai shoblay. Compare ka ika pop ka mapilale. Menen menski. Ublay uklam khot hang ne ya ki bajara ya. Ukhot ya ki kun samla joga balang. Bat Phai no naglenti paman jongki. Bat Phai menta show Jesus Christ. Baru kular ya kecil kular nama dengan ngan ma, kerana kecil kot kerja Jesus Christ, ya baru nangi, larangi ngilale, ya kekam baman, ngila ya kecingem, ha kecing pembiara dor bakamon kerja mulai, larangi lale ya kipop, kibahar rukam, Jesus kot, but one Phai biang siu. Baru kular ya kecil kular ke waskam. Ongan ma, iki pop jompi. Dan napeng jompi pi kwah ban petemai la kejong kecing ya. Ya kecil kular kejong uci su ngan petemai. Ngan ma, iki pop jompi. Kadai kecil kot jong uci su kres. Bagi samla jong kabalang. Kin Phai shoblay. Lalu don na preng jompi bapi kwah. Ya kaban Phai na galenti paman. Hagi por ke balai ke jompi ka kwah within yang. Bala jingdwai kyrpang na kaban ta jompi hagi ni por. Don. Amen. Ai ngoyo blai. Ni baro ngilong kinong pop. Baru chisu khot. Sya ke jingkla ke pamot bagi jing Phai no na galenti paman. Bagi kut jingmot ong truai. Map yang berong ngan ma iki pop jompi ublayon kerku yapi kane gede jing trang ka jong pa jong yu bahab neng banyo I ya ka donot ka ban Phai no amdai tang na ka met ba ka lorun yang jompi ban Phai show blai hale ban Phai na ka donot ka jompi ban kot chimut barong try na don hang ni bat ma iki pop ki ba pun chong jingdwai. Au boleh buka je bahagian. Ni ayo yang aku try yang jingai kemamayan ke jome. Harga pemela peli yang ia kena galat. Baga keten jome ke keren yang ia bengin Phai nak leti paman ke jome. Baga bengin wan harga selajat ke bakot ke jome ucis. But IT yang ada aku try. Bagi long ki breu ki bambedor. Bagi long ki breu ki batuna. Ki breu ki bela yat sakmana me. But me try me kot. But me kwah yang ia bengin Phai pat. Syagalanti ke hok bagi jingshisha ke jome. Meo yang ke donut joki kun samlah hagani gamin. Kino ki donut kama medan kamban pentemai. Kino ki donut kama medan ya rap cucu makin klein. Metip dan meo yang ke donut kama syapok joki. Ngadwaya try. Habang ke jingbam tip breu jonga. Bam meo jonga kamu breu. Ya kita ki pop kiba re joki kun kiba it ke jome. Ngabuti haki kmat kiba shy bagi cimut perkat kiba melawan yoi bamen sobha ban kenal joka keti ban ketak berserpai serput bamen pertemai ki ko try bagi long ki kun samla haga bagi saki persyak ya ke burom ke jome haga ne ke pertai ke dap de ke pop bagi jisnio tuker khu ya ki bat perketang ya ki ko try patu syak ya ki rengkat bagi cikit ke makia ban wan hame ucisu ban me sting yaki ko try hagane gamin ban komjo haki por ki ban sawan shari ki pam chukut amen.